Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hukum College long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki ni kinambo Kuwe ni kirin sa social media ka blatip kum ka ex ka balong tradu he asaipan na Amerika u Elon Musk ia ka bamenshwa na jutip kum ka Twitter kala pentip baka sarkar India kala hukum iki Nongpynïaid bagi dia ban Khang no ia kumba prahajar Tylli ki account bakin thop iki account jong ki lat pathai ku bor bahe ha ka perthai da ka bakado bagi pen khen ia kindon an jong ki India ki pepet ya ka ex kala pentip ia ka niling baga account jong ki blatip kumba global government affairs kala pentip bahadin melayo ia ka ni hukum pentakin nya shot ban Khang ia kita ki account ki bagi India kala kado Haba ko ngo banbud ya kani ka hukum Nongpynïaid jong ka ex klapen pau ling baga jing sngosi haga jing tho jong ki da ka baong baga ni ka jingle ka kta ya ka hok jong briu ban kran le ban pen pau ya ka jing kwa jong u neka